Ngi bro ndrungut kamdai bangi withdraw menta ngi hapshim ni karai bagni kalong ka temporary suspension hak bedai bagni indefinite on the strike kalong bangin suspend shipor namar kamantoy nga bangi bro ndrungut bangin song ni bakajat mandu kanwan marsolam ngi ban khublai khiti ngi ndai kadai kapor bangin prinkline ngin late par chopai ba shakaleng kabri nyotrap kari khasi jaintia balik pensu tu kai kita ke BEB ke duplicate BEB bar ke original BEB nomor kan ke modified BEB laweng no ikapniat padong kam ta bantung ikapniat dei mar takadau nilai cupai ba nomor syai lam bakla agasi lai phu tarik panai basan arjar kharsan basausi bagi pai ba kim tip kai kita ke BEB pada mar takadau kurang basnong badon burom wanong sngo bangla job ndai 50% ngi job nginom siem ru ka burom ngim dei hok ban siem ngi ka burom ndai ko abanong tani ko wei rang basnong ron burom wanong sohun maplayok yang taka authority for issuing of different types of certificate ndai ka bakongsan kalong ka bor banyadai kijing kertep jong ki wei pat kijek kendriu wala dang lanur ban siem haru kat kani ka res ban IT radi ban terwa ya ka ban leni la ka jong jingim ngim don jingie ya ka bangin let ban tur hamana ki district ban pan ban ai ke jingsai pai ba halor ke BEB ban pan jimut de ki ke ai ko bangi de ban le la ka dei bangin ya ban sa than biang dan ni ka dei bangin ya de ki we gilang ting jeki hadu ke yo ni ka bil